Haduk palat ars pangot kinong karshan nakaseng Kongres bat ka Voice of the People Party VPP ha ka khatlai trik leber kilawan penyaso ila dia ka party senshar National People's Party NPP Hanartyang constituency. Haba pediang sengo bahaya ki ha ka jingalang jong ka party usimbut menteri rangba bat MLA ka Nartyang uba singaw balang dhar ula penpau ka jing sengungu halor ka nika rai jong ki dak babatai kum ka jing shania ya ka party. Ula-kula ru baka party kanya trilang ringkat bat kipat ba nakabenta ka roy ka par bat ka bha ka met jong ka constituency hi paro ka way. Habakren ha ka jingalang way na kinongwan penyaso ulaong. Ilawan penyaso hadin bangilayo i kikam jong ka sorkar bat ya ka jing tre shitom jong uba singaw balang. Ka NPP ka tre khambon kikam ban ya ka ketien. Ngangait pa ublay un ay bor ya uba singaw balang. Kanang ba unla ban ay ka jing syakri ka babahatam nakabenta ka baha kamiat bat ka jing mantoy jong kipait ba. Kino ngalam ka party kilaong baka ni ka jingwan penyaso kala nang penyar ya ka ketem jong ka NPP Hanartyang. Hadin ba kinong shnong kila beteng ban wan syakman bat ban ay ka jing syanya ha kinong ngalam jong ka bat nakabenta ka roy ka par.